ki khubor ka bate se TV. Lawan Rashapi da ka Frank Yamaha. Visit Yamaha showroom for big discount and very low down payments only this August. Don't miss out. Contact 96129 51198 or 96129 51298. Haduk sanspar pengut ki Nongmareh le shimbenta haka Shillong run marathon belapelong dekat khasi Jaintia Presbyterian Synod haka laitri unailar ajar pusau batna kini kedan pat sakhnai pusan ngut ke Duna Dkhotmet ke be shimbenta haka jnyukop marathon haka diga jnyukop marathon ke basan kilometer bach 10 kilometer la sakhi ke jeng shimbenta jengi average sendong kenthei ki samla kilong kapa ba kilong keme Kinong job haka jnyukop Mareh ke basan kilometer haka kedan kasan snem hadu ka prasnem haka liang jeng shinrang layora urishan mehi ringkem ya kedan beningkong usting power haka kedan ka baar berubines khalingdo haka kedan ka balai kat bah haka liang jeng kinthei ke Shivam Kumar kala job ya kedan ka beningkong ke ban recorder Ramsi kala job ya kedan ka baar bagi iban sara watri kala job ya kedan ka balai It is a victory for you and for us if we have been able to create this small awareness even within your home. Don bon ki long yeng ki badon ki para ki hemen ki badon jing Duna ki Dkhotmet. Kalong ke encouragement ya kito ki long yeng lada upara ne uhmen uyo e ka medal ban lek pen I ya uto para ne ka para ka badon jing Duna Dkhotmet ka badon hayeng badon pek kane ngayo e benta jong phi. I got this for you. That is the victory. That is why we are doing this run for you. Kadang-kadang mi pelong ni kene ke jing Mareh ban usnem ya benta jong phi. My dear friends, ni day bangi dang ya chakmat ban penslur
ngide ben nang ya chakmat ban ai men sem ya kini ki knaret lane ki hep jongi ki badon jing Duna ki Dkhotmet jongki ngide ben pen snow ya ki that they are equal with us ngide ben pen snow ya ki that they are at par with us ngide pen snow haki but they know there no second to anybody ki kilong kumapi mga kata shwa ngide ban pen snow mentally haki baki kidai equal lane kaju kumapi long mapi mga haki census lane ki data ki bangidang Shillong ha kani ka jela jongi kadang mi kisnem kadang kiu kajing Duna Dkhotmet apeleng ki khon ki jongi yakito ki bala ban pha assessment ki don ki kimi ki kba ki bala nang la start le se ki bala la ban yo ya ka disability certificate andai ka basongsi kalong dang don bon chatai serki kendang kensrat jong kane ka thain jongi kiba ki khon ki ju sakut be hayeng ki khon ki badon jing Duna Dkhotmet ki sakut hayeng kimla ban yo ya kano no ka jingerap ni ju persyang na kaliang ka sarkar ban pha ban pelong ya ki disability camp ban assess ya kum kita ki khon ki badon jing Duna Dkhotmet andai ka basosi kalong kum no on ba ya kita kum no on kit ya kita ki khon ki badon jing Duna Dkhotmet na ka jaka shong dogi na ka shnong ha ka jaka ba pelong ya ka camp kataru shwa kalong ka jing e dai namar kata kadau kadon bon ka jing Duna ha ka census ka ba pelong na ka sarkar lese kamlong ka ba dei ka ba tikna namar balai gidang don bon ki khon ki ba don jing Duna Dkhotmet ki ba sakut ha ki kendong tan srat jong kene kalum ka thain ka wa ka jungi den namar kata kadau kane kakam ka bale nakaliang KGP sinat ngasngau barok ni dei ban kersyan ban ai mesim ya kani kakam badai lemba kani dei lemba ki balang ki badon haki kendang kersai ki bapher kinyo ban kener ka kti jongki haki to ki kendang kersai ban ai ya kata ka awareness ki kemi ki pa bangidon kam ban yo ya kan disability certificate kenang ba kini ki khon badon jing Duna Dkhotmet kinyo ya ke jing mentoy na ki scheme jong sarkar ngidon kam bangin tray rengkat bat ka sarkar ngidon kam man tray rengkat bat ka health department bat ka education department kenang ba nginyo ban pensyai ki kemi ki kpa ki badon ki thain nong kendong lese ki long ki kemi ki kpa ki badon jing Duna ka jing perkhat jongki dei namar kadau nasngau bangi barok ngidon ka benta halade bat hal ijong